Kublai phi baro kini kilongi kubor bam dagasngi. Kahil Farmers Union HFU kalapan pau kajing snogman hadin bagi nongrap hal lapangam mentagasngi kalayo banit hiar shikilingka jongki ban betengi ka kamram. General Secretary Kahil Farmers Union Central Body ba Alphanbert Khasan tiu loong ba kadi kasngi ka bakaman na marulayo ihi bagi nongrap kilala ban rap suk hagilingka jongki. Lai kublai ki menturang ba jangka Meghalaya bat Assam kumju ru iki SP DC Magistrate BDO bar ki officer jombaro art jilla ki bletrei banwan ra ya ka jingsuk ha ka tikathan uba Kharsan tiu lo ongru ba ka Interstate Border Peace Talk Committee kan sa pinsngau sya ka sarkar Meghalaya ban pinkloy ya ka jingpen bet put hapdeng ki arjula khnang ban wengi ki jing e jongi nongrep ki basyong basa ha khapun da ka mensim joga jingsngau komen ngis ngoba banyathu baminta kasngi kinong rep ki jongi hapo lapangap kilayo pat banlet chikilingkha jongki banrep hakitu ki jaka hapo ka bodar hapo ka badan kajing yakanat manakane hapo deng kasnong tapat ka bana Karbi Anglong bat ka lapangap ka badina po West Jenti Hill District kaliang joka Hill Soma Union ni sngo ban panpau ya kajing sngongu yaki arngut ki Chief Minister u Himanta Biswa u badina ka jela Assam mat kumjuru ya u Sir Conrad Sangma ubadai u Chief Minister jongka sarkar jela Meghalaya ngisngoban ai kublei ya i Deputy CM jongi i Mas Nyau Balang i Balawan dalajong menin kasngi shi meeting banyakran bat u CM jongka Karbi Anglong District Council u Dr. Toliram Ronghang kalong kai kaba ngisngo tenat hadu kata-kata bangyo iru ya kajing simkhia nadu USP DC nangta ki magistrate nangta ki BDO na borok arteli ki niki district na West Jenti Hill District pana po Karbi Anglong District te kani ka panpau ya ka jingtre shitam jong ki arteli ki jela pala banwan rapat ya ka songsuk songsan hangtei hakasnong hapo lapangap bad hapo tapat ngisngo ya kaban panpau hangni bahoj ngisngo thu bha kini ki border issue kilong very sensitive kini ki border issue kam nginum job ladang yele da ka jingya umsnam henrengi don kam ya ka bor jabing nang tangi don kamru ya ka jingya sha kumba ngiyoi but da ka liang jo ka dorbar snong lapangap kala maintain bha ya kane ka peace and harmony ban control ki pajba bakimdei ban wanra ikata ka violence lane ne ban ya penya man saw te hendrei dei bangilala ban maintain ni kane ban ngilala ban wanra ya kane ka jingjop ba ngilayo ru ya ka ban lidrap yautei ko ba jongi hangtei te ngangets kem ba kane ka jing persang ka jongi nakaliang jong ka state government bro arteli ngin numma chu ya kane ka jing e ha ka be dei bat ka te ka jaka ka ba yakni ya ketika hapo tapat bat hapo lapangap nakaliang jongka Hill Soma Union ngidan ru ha kane ka Interstate Peace Talk Committee lesi lingba kane ka committee kinse kendo yo Chief Minister nakabanta banyakaran bat u halor kimat ki badan kam bangila ban penbej no ye kini ki put ki badan ha ki border ki badan kajing ya kanat te nakaliang jongka Hill Soma Union i penpau kajing so comment ka bahaduk kata-kata bakin banyoi bakin nongrap kajongi kilayo banlit rap yang hangtei hapo lingkha hapo lapangap